Kaseng samla shnong paham sim hakajinga trelang bat ka civil hospital nongpo menta kasi ka khatsa to regunai lor kala pennong ka program ban ajing hikai ban pensngo thu eki khna samla halor ka jing sni ju drok bat kumjuru ki kam sni babun jat bami na ka jingkerni ka jingdi yau niu jingdi ben buan yakni ka jinga lang la penlong khnang ban hikai ki samla ban tip lupa ban lat ya ka jing sni ju drok bat kumjuru halor ki we ki kam sni ki bami na ute ujat jingdi ben buan yakni ka program ajing hikai la penlong hasnong paham sim ribhoi district hakabalawan ban penshai ka kong batimon pamshnong psychologist balapan iru eka drama lengkot naki samla pule jaka Martin Luther Christian University habaya day berudrak hakate ka sngi ledon lang da urang bashnong kashnong paham sim uba jadwen lengdo u president ka seng samla u samla balabus kem marbanyang lembat kilong kumi kilong kpa ikhon samla kibalawan ban sngap yakate ka jing hikai nalor ka jing penshai habaya de berudrak la yoru ka jing batai halor ka yo kam yo jam da ka samla naumi warba Kikun samla om tang nam tang ni kasnong hindi nam ta baro ki nong shnong jongka shnong megalia namara kan ni ka juk pamentam pun sin ni drop ula kenrei bar ula pun pelat baki priu ki pedan kam tingi don kam ban pikir ban ngidon kamru kumno ban ai ki tingida lengba ki awareness program lengba ka jingdon kan program kan pelong ka jingikai na mantagi nong shnong ji kumjuru ya ki wepat ki shnong ki paramarjan kumno bangin pikir na manta ni drop sha ulong ta jajing di bapun sniu haka imlang asalang bat kham tamru haka ying asem upenjenjar bat upelong bapun kerdu haka ying asem nak liang ajenga nak kentu pi parok ino sentong pamsim to ye tre lang bakasnong bakaderbasnong kumno mila bangila men pendujaj une jaj jingdi bapun sniu haka imlang asalang saya sempat ngak play pi parok ino sentong jing do lero marla le hero kamu semua tu ya kamu Buna. turun nak temur lo bab isar pesan lanjut nama Ini perok ni. ngak yuk pertama tu long cuma tu Wan tu ni sedikit. bah tu orang tali Ano ramai? orang lain sepak Biang. dah bah cuma ada di tengah merok sana balik Baik ha. baik dulu Ban thiết yang drop ku ban penhun ya kamet jomu. Ei ka jaka tang ban yo pendap ban thiết ya drop. Ka ja ran khat ba ki seng sam la shnong ki yo I ba yo kem ya ki ne ki arngot. Li dah. Mak cuma lagi. Biang. Cim sama kita, matu senang kita. ya itu Biang. Es krim lagi itu. istirahat sana tuh kamu itu sah ikan lagi oh ada sosok lah Pa obedient ulas dang ban ye dei ba ki parlok ki jongu ki ba hikai ya ki jingdi ki ba sneu ulas dang ban plet ya ki jingsdeng ki jingentu jong ka kemi jongu kat ba ki sni ki por ki dang telun haka wei ki tlip mat ka jaran khat ba wei ki parlok jongu ulas dang ban pengok ya u jingdi u ba kham sneu shushu ya u parlok jongu obedient. atau mesti ini itu ya kadang gidian ya kadang itu mesa Sama kemjong ngomer banget ya. Budong ngame gumni tu me. Poin ngai jing dega ket ye de dang ma nang ye me di nu ni chai tu me. Chili le re. Ya. Le ya.
Kayak mah. Dia marlis me. Mar sema mareo jing mak yo. Sema buat ye jing that yo. Ni de mare jing sma mar jing ye ni de. Udah uci caki. Marong Biang itu. dari lama me sama om dawan di me. Marong tu baca clear. Oh, powder le tu de. Lihat tu. Kalau buat le tu de. Ni me. Kerja me jajai. Oh, imah ada le. Mas me ni. Oh, macam ni. Marilei me ni mas me. Ban kwa ban persang aka wan ada ngitip ke bas niuru idan kata ka jinglong ke bakloi ba yin persang aka ban ka jing pendan kam da ka kiat banyak kun persang ki jing ki ong kuping ka jing bom ka jing pendan kam da ki niki substance ba pher cigarettes ubiri ka kiat ki drugs bangin khanang bangin la ya pelle ya le persang ki jing ki bangi sham ting ki jing smosi kham tam ki jing huslai kemun ting bor ni shim da kum kine ki diki shortcut bangin lat na ki kita ki jing na ki jing perkhat smosi ki pa ubriu usham dan ki jing ja ha ka jing kijing ja la ki de ha ka kaliang ka yo ka kot la ka de ha ka liang ka kam ka jam ka bang imdan ka kam ka jam bang itre ting kum i jidian i pep na ka school imdan shu ka aka ban le ilet bat ki parlok ting ka turo ka yalam shaka bor da idan kita ka jinglong ka ba imla ban te la kam bor ka yalam shaka jingkerni hadin habut ban ting ka family jongi ro kam dan idi ban tip bahaba ting ka jinglong hai ying ka jongi ting la da ka ying ka jongi ka long ka ba judan ka jing suk ka jing kamen dan tang ki jing ya mai ki jing ya dan ka jing kershan iwe bat dan ka jing pet ngori ki khon shi e ki yad bat shi e ki len kataru ka de ka wei na ka daw ka ba chupelong bahaya ubriu baun kerni te kum no pat karukom pendan kam tingin pit na ka story jong ujidian hi khanang bangin khamsha lani ki la khang persha bangin di ki ting hadu bangin ba me ki ru namar bal kini ki kata abhai ka phi ru ha ka imlang ka salang ka jongi ka dan bha ka jingta kam di tang illegal drugs ka di what illegal drugs ro kum tobacco kum alcohol ting ka habang di ki ka dan ka jingta ha ka jing em ka jongi but kibun bat ngan pet kan dia ki daw kiba shalandat kumno ubri upoi ngop kajing dan shubu mentah ki dukan ngangi ki dukan mentah kindan ki pindan bet ushikar ukwai uduma kita baro lingba kajing dan ting ka kiat haki dukan ki wine store kindan ki kiat kas ngisuk banyo bor ka de ka daw bangisuk banyo dan kajing sha panbor yalam bakla haki parlok PE kum katu ka drama mene i jidian dangam bakla kerteng kak i jidian i kerteng jong i PE haka jing penbor jong ki parlok lingba ka jing ya trailang bat ki parlok lingba ka jing jing hikai jong ki parlok ki ong baka de ka babaha ka yarap ya phi kum ne kum tai ka bor ka juyalam shaka jing kerni ka pur life skill ka jing bom don bor halade shubu menta ka po ong ki parlok nyinget yem dan kata ka jingla bante la kam ya ladi bat ting yem la ban ya khun persai ki ji e dawan ki jing smusi ka long bait ba hindi da ka kiat dan ne dau cigarettes dan ne dau drugs ban penjai ka de ka jing pang ka habang yong ka de ka drug abuse ka de ka hapo ka jing pang kam de ke aka ka ba ka bangi shu ong ba ki shu le khnang la ne ki shu le man le la ne ki shu kwa ne ki ba pon ki aka ju kun no ki nrengi de ban sung thu yaki nakaliang ga jingpang bat habang idi yaki ne ki don ki jingpan kala ya ka rukom trekam jong ga jabing ga jong nganget POE la daw breu hadin bo dabdi yaki nu ki kenja jing di kum ka kiat drugs kadan bet ka jing kala hu philaban ina karkom karan karkom ya karkom le ka jong ka kala lut ban hapo ki ne ki don ki legal drugs kini ki legal drugs ki long kum
tobacco products, kamot cigarettes, kwai, dan kini ki shikhar, ki biwi, kini ki khaini, ki raja, baru kini ki illegal drugs, baru alcohol, kakian, bat ki prescription medicine, ki dawai ki bangi di ru ki hap hapo, ka drugs tang ba ki legal drugs ki bala, sya ban peniat pat ba, bat ki dan ru ki illegal drugs, kini ki bala khang persya ban peniat, lani ki la khang persya bangin dia ki teng hadu bangin ba me ki ru namar bal kini ki kata abhai ka phi ru ha ka imlang ka salang ka jongi ka dan bha ka jingta kam di tang illegal drugs ka di wat ki